Jingtmu jongko sarkar bansiu tulop hino iki nongtre jongki laitili ki Autonomous District Council, kata ke Khasi Hills Autonomous District Council, ke Jante Hills Autonomous District Council, bat ke Garo Hills Autonomous District Council, kala penlong iki babon ki pai ba bat ru iki riu pau kman, banbo iki dak jingkeli ki bahe bat ban penpau iki jingsngo jongki halor jongkani ke benda. Habayo penyekren berubat Thomas Pasa, Working President ke Kunhan Youth National Awakening Movement, hak arp khanai terik nailar ajar Hosan, ulong bakani ke rai belashim dak sarkar jela bansiu tulop hino iki nongtre jokilai tili ke Autonomous District Council, kadai temban penbi election bat ban penmentoi hakani ke election ke bansawan, ke banselong ke usnam ajar Henrio Haji HADC. Ula ongru balada ka sarkar kan siu tulop hino ikini kinong tray kamut ikarukom thungkam ni kiwe ki jingtray kam jang ki district council kinhab ban penya da ka sarkar shu ula ong batangi kinong tray la jong ru ka sarkar kam la ban siu tulop bon na kinong tray ki bala shawing kam no menta kimut ban siu tulop sai kinong tray jang ki district council ti kin sabon kinong tray jang ki district council ki ban sa shawing kam uba pasat ula ong bat ula kentu ki lai ki district council bakim de ban pediang ya kini ka rai jong ka sarkar kan siu ke ong ban siu salary mereka. Kamamut ya ka kom tung kamru kan kom tung state government ya ki promotion berarti bentar kan sa control di state government. Tikani pak de le kan wan ka jige ka bakrawa ya ki nong terei batru ya ka district council hi barawai. Tena kalian ka jongi ngi kmil enti ba naka district council hi ki di ban riak ni ka decision jongka sa state government. But nakaliang ka jongi isim ngene way ho ni itu ka jinya ki sati sapo ka Garo Hills ki bamyo tulop sa pulai benai ki om ti ka jing sathi be seni ka affair te tamdi ka ju ka problem bangi face but lada ka state government ka snow shisha ka isnei ka council ka kwa ban prince kam ka council ya ka pisah ka council nakaliang ka jongi ka linti ka simple ba palai ya ka share jong ka council ka por ka bade claim da set lada kile tang taruh le si kini kita konsul ki jongi kin la banjeng ala jongi pija bat ka par lada pi ong ba yarap pisah tengka ai be tengka pisah tengka grand satu konsul ai kita konsul kan tibi kan ya ka si ya ka tulap mentak ini imi kijing kelibi mentak ka state government ko ong bakan si tulap maka abamun ya ka salary jongki nongtre jong konsul on siu na ka pla pisah jong state government abamun ka habdan ka budget jong ka state government kanum don chua ka budget jong district council tikini baro ki jing tumat ki wan but ladang yang ka state government kan siu na ka budget mut ka auditing ko di bandan balada ka ong pare ban in siu ko state government hirigin on no na kata ka share jong district council kam tan jing mudi ai ka bhawi ai ka share di district council ai ba kin pe hi daladi de khang ba konstant tang di mai la new pusan stem ayat ngila pendek pensa ya ka bor balak ilo jong council bat mentang di hadin new pusan stem kanum ka council hi khamtam ni lai likim di ban sha state government hak keteng jong kata ka salary ba kinong ba kit aila de state government bakan rung ban tukar gi kam jong ka council oh je kinong trai gi batrai ki yo ka pisala lesi kan dong ka ji sutunat ndai ngimdi pada ban ya pen pada ya ka nongrim jong ka council kan nang ba ka thamai ka ba pelong ya ka council ban sendur longdur hak ni ka jai beri jongi kan ne ba kadang la ban trai khamba ka te itai di pusnya na kaleng jongi iru ba ki ong ba sarkar no ba ide ki kanton ka jiksa bet penting ha ide ka jiksiu tulok ki no hikai ki no tri sarkar te hatu kala mo ban siu tulok si no tri jong siu tak kai ba jikali ka mi yang ta batang iki nong tri la jong ru jumla ban siu tulok ngi iki don ki nong tri ki ble song ya ki ong ba sarkar kala weng kam ya ki na bom dan pisah te haba yala di rung i kadong kajing hiran te mentapin ong ban siu no samapi yo ko poi pada uput ba ki nong tri jo dis council kin sha wen kam kin sha be kam bagi yo mentaru te kan ni kadang pen mensau su pada ki nong tri jo dis council te ka haba kadu pada ni ki pada don ka concern ni prisngau ya kai ka ba ngi don ini kat ke nong remi kedai ba ya ki dis council kedai ban keren ai halor ni nama hadu mentang ngampar yo i ya ki dis council bakin rian ya kan ni kajing ya ka steps ke ba ka sarkar kamut ban sim halor ka tulop jong ni kinong trai te lada ki try taki ADC ka Garo Khasi ba ka jenti akim keren te lese kan pun bakla kai ki baro